Kublai shibun ipi baro prolog banwan sha kane ka channel jongi kumta hagine ki sngi baltip nga ni ipi ka video ba lati pidi yaune so sting ta shibun ipi tementa habanga page ki video ha social media ngalap ya ka video ka ba ima ba thangne ngabu kane ka video pi la banyo i hangne ki tho hangne don't try string please kamut wadi yaune so sting taban tho sting ru kim la hangne te page philap nyo i kene dur kwe ka ba ima bah kene ki briu ki longkom no te kene ka ba kipen i hang ne ha ning philap nyo i bat kine ka kane ka ba kipen i harum kipen ya seriam bat kimut ban pensang thu kum ne ba ka te ka long ying kala longkom ne haden wala di ya ka yaune so sting te hadin bangala pe ya kane nga perkat ba kila le plat put shisha hadu kata hoi nga ong ye pihak video ba wadi ya kumkine ki so ba don ki chemical te hadu kane ru ulakta te umlong re pe habanga wat ya ka jing tip baro shphang kane ngati ba kane ka costume ban shooting ya ki video dane ki film kila makeup kumne te kane amde ka side effect jong so sting pe kine ki against jong kine ki so bun ki company ki per kum sting munta u ya bha te kine ki so company ki per ban penhiar dor ya sting ban penduna ya u ban ya yo ki penmi against jong company sting ban penhiar dor ya ka te hoi ngangit bah posting don ki shibun ki chemical te snga bha dausiar bha bat penduna bandi yaun so sting ru bat hadu kane ukta ru umde ka ba longkumta ba hadu banda phla hadu banda pen i ka ima bha ka mut ka dur bat ka met jong ki brew haba i ya kane ka dur kumta perlok pe nga ka ban suggest pi wat shania yanu ru man kamut ya gunu company ru wat shania namar baro ki company kim khana ya phi kim pen i phi ya ka ba shisha sha prthe ani chu phi hang ne ka ji sha jong ne so sting pe ha ka jing tho ka warning sting ula ai ula tho ba ye ki khna rit ban ye ki longkmi ki ba armen kim de ban pendon kam kim de mandi yo sting namar kan don jing ma ye ki wala kataru yedang ai ye ki kon ki ti jongi mandi yo ne so sting sa dau share bha namar hone sting don shibun ki chemical la mix ka company nang tang dau kala ai ka warning ya ki longkmi ba armen ban ki khna barit sa share nang ne shkmat